Kajingalang jong seng Voice of the People's Party kabla long ha Umsning constituency haka khanyo tre ujlio arja apply box nong Umsning. Hajan kamadan football kala sakhi ya kajingwan tu jong ki patba ban wan ngap ya ka ei ka ba ka tei ka seng kadon ban pen ngau ya ka nongrim jong jing trai kam jong ka lingba president ka seng uba Ardent Miller basayomot u Dr. Ricky Singkon u General Secretary ka VPP bat kiwe. Haba ajing kran kini ginoi lam ka VPP kila ong. Baya ka VPP la seng hapen ka jing ngau khia bat ka jing don kam ban sandor thma ya ka jing sakri ha ka sanchar khadar bat ban rat ing khong ya ki kam bam sap ka bala khata e ki nong song snong ki bala du e ka hok jong ki ha ki kam pen roi ba pher Hakawai kaliang pan uba Ardent haba ajing kran ula pen ngau halor ka nongrim jong u ban don bat ka seng Riewlum ka ba ula sedang ban sakri ningkong na ka UDP bot sa ka HSPDP mat benta da ka ba seng da ka VPP Nyalong da ka bor bisa da ka jing pentami da ka ba sam kia ndrei ni kular ki paiba ya ka loi ka ba shnga da ka ni wanra ya sinsha ka khala ka ba poi ka sinsha khala ka ba ne ka jing kitli ka sinsha ka khala ka ba ne ka jing ichai ka ta ka thong ka ba ni bo ko ki paiba be dengal ka ta dau ni snow sarong Amai bagi ni hespa, rengi songsorong, bagi don ni kan nongrim ka scam, bak ngim le ran, bagi tho yo pai ba ya ka ai, ka don na ka tong ka don ka ji, ban shupin thame yo pai ba. Ni kran ni ka ai ka ngi mot. Kum ka ta politics, ka ba ju ya linti, bagi bon tani kisnan, aga bagi noyam ji, ki kran ni ka ba kimot. Kaya kebaca in a pie, ya ke reception policy. Kami dan the voice of the people party, kamu hakamat jingkular ke jongka, barang upat ba uji yang ini, nyanyi pun ban pentemano yang ini kebhak tungkam, tungjam, hakikam sorka. Kamu nakta, kamu lelok siang, kamu pinsong nongrim katung kejidon pak. Ngilapo bat kumbang along ndai tang mangi ka party VPP ka bobo kiwi ka party ru kilabo ka UDP ka labo ka HSPDP ka labo ndai kai ka bacha andala lab election hadong ni magani ka kam thak ka kam shubor kilawan chopat ba shwa election kila kular baladan ni don na kasorkar ngin penbet thmai yang ni ka bha thumkam nadap election dan hak hikai kita kiali da unong sai ai ka pini ba shwa election kim tip ai kiwan thak yo pai ba dai pai ba kumno kim lerai kibo ya ka mat jingkular shwa election balan nadap election kidang iwa Jinganak pansuntu kaya gini kamat. Lalong kumanga sibu na yung weri piti paipa mong yan ini lihat kama sa borda. Ma, oi paipa ya barden. Layak say ki wat lay say ki sum na say suway. Ndara poy ha borda pat utay nung sun. Ngandang om pun bani kita kibubut. Hikay si nga pun bertiap kulimi. Hikay si pun bangan clear gini ka suway. Kung kata ke jinganak ma salungin boy. Hendai kai ke baca. Andala lab election. Kiwe ki party ki don ni ka daw ban keno yo pat ba. Ki don ni ka daw ban keno yo pat ba. Ngamwan hani ban kento ndringawan ban pynshai yo pat ba. Nyiwan ban pynshai yo pat ba, ban penkemau yo pat ba. Ayo kita kiseng san pertei, kilawan ban kular, yo pat ba. Amtan daga ketir, hendai daga jing toru, kilapo hag manifesto ke jongki, lani hek dagi mat jing kular ke jongki, ba kin pentemai, penbet temai. Ya kata ka bhak tungkam, tungjam sorkar, hagani ke jelai ke jini. Bat bentai kilawan daga sorkar. Ni job tan sawat ki kerajaan naga sorkar menta ban pentelun ni kam di jam nang dang ni san ni isnan nanget ngam don kam ban pentemau di ayu kita kiseng ki ong menta
Kila ayu, kila keno yo pat hadirin election. Ni kan jiet ban keno yo pat. Oh balai hi penjok ini tang samut, ngilawan pynshai ka tur pimskap ni le ayu mengi menta. Ni kelamong kumta. Ni pendat ya ka kamram. Ni persyang ban pendat ya ka jubana, ka bangila clay, hak maru pat. Ila ra ya ka ni ka mat apo ka ying dol bar tawan. Ka sorka Limba kibut rukong priya dorma kilale ban khanga bagi num yola bagi kren ye kene kamak o chief minister ula pynshai balana kita ki evidence ko voice of the people party kim hun ya ka ai ke mangilale kila ban lek shagi yeng dor kila ban lek shagi yeng ka shagi ngebra bagi kren show ye kene kamak hangi nrei tangkat to kaniski ka yeng ka shagi kala batai shai bakata gade ka benta jong ka sorka ka ying dormar thawan bantau yiki policy yiki an gamle ka kamram jong ka ying ka shari kala prong ya ka sorka bandon linti nrai man hamal ya kren nrai ka sorka kala pune kay ka mangi la kren shai balan nim yo la ban ya kren maga ying dormar thawan ban ya sa ban ya ther ban ya tai yak ni ka mat ka badangkam nam tagi kon sama gaji ngen mi madan sha surok bangine thi ban ngela le ya kata ka hadu ba ka parti ka rai ban prong ki program ki ban kum present ka parti ngala syaknan Klambo por haru kumbashi pos ni duna lene aspa arboy kenta kajing syakran dengi kam Shillong ke balai ke sorkar ke bala keren ko bakam kwa banya keren kam kwa ban penskap ke hapan pendam ban kongo ya kata kajing dawa kajing bagian tau ya kata ke expert committee lene ke committee ke bandan ni kiri syampang ban thir ban pek beryatai kumno ban pendek thmai ya kani ka bhak thungkam nirajo ban nadu menta kaski ka khanyo tarik ujlil hajar pulai mangi ki padba ki longkmi ki ramba ki samla jong Umsning constituency ngira pinyaso yalari but the voice of the people party te kum kadak ba pila ai ga ji menjur naman pin sa pinya so shbit ni sai ki form hang ne po hol ne se nani hakani ke jaga ki sapan me ki bani ban pe kum ga dak jong ga chi menjur na kwa ba pinya ralangi ki ti ki jong pi shajrong bangina menjur menta hang ne bangin pinya so yana ni ma ka voice of the people party pinlong ki khot ki ba pura jong ka voice of the people party pinlong ki nong trei ki ba shram ki nong aiman sin ki nong gershan ki nong twai nagam taka party panantagari magajan riu ngenya pertalang hangani ka por laisen lawatan nga ya usyap ni ka sambal juga party kenapa kan ne haga jimot ka khat ka juga ka jopi laisen lawa